Hadian baka Karkhana Saiñ MS Shri Shakhambari Ferro Alloy Limited kabadon Hashnong Rwiang kala Shakhang labun benai menta katika Karkhana kala yo Menteri Biang bat nakaliang Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes ulaong baka ni ka jing Plie Biang ya kanika Karkhana kadai hadian baka Meghalaya State Pollution Control Board kala Biang da ka consent to operate lani CTO kabapin ko bor ya katika Karkhana ban beteng ya ka jing trikam jongka halor ka jing maham ya ka jing la bandon ki kam shalan Beaiñ ha katika Karkhana bat ha keleng kathan Deputy Commissioner ulaong baka District Task Force ka bakin thop ya ki pulit bat ki magistrate ka don ban Peitngor man kapor bat ban le da ka bating lada lab baki don ki kam ki ba persya ya ka an udisi ula pensyai ru ba ki Karkhana kum kini ki hap hapo ka Water Act bat Air Act bat ka jing penlong jing tokit lani jing bishar ya ka rukom pentri kam ka long da ki riu tebit bala ai bor da ka bot ban penpau ka jing shania ba ka bot kala le benia shwa ban ai biang ya ka CTO habakali halor ka jing ta ya ka koi ka khia jong ki nong song shnong udisi ula ong ba hadu menta pat don ki sakhi ka ba biang ban penshisha ba ka don ka jing ta kumta ula ong balada ka don kum kata hapo shnong ula ai jing mut ban lingba usordar ka shnong kala ban wanra da ka jing tho bat ru ban ai ya ki kerteng ki tu ki brio ki bladon ka jing pang Ulaong baka buat perniat district kan sabat ha ya ka office jong ka district medical and health officer ban le da ka jing tokit lingba ka medical screening lani examination. Hang na po office ngayo ginigi tayo bladap ya ka citi ban naga Meghalaya State Pollution Control Board keladap pakiet ya closing order jongki tak menjuru naga Meghalaya State Pollution Control Board ki hadap ai berkata CTO person to operate baga ketuga Karkhana thang Saiñ po Rwiang kelak pen rekam patkat kum ka ai hi kum kolong ta dien baga Pollution Control Board kala ai ketuga CTO kena company kelala Biang ki kot kesla baga la ban sedang ban operate habai dei bat kine ki jak Karkhana ki rekam halor ke Water Act bat ke Air Act bat ke department hi ke badon ki technical expert bat tip ya kata bat babal kham bat pen kham tiru deka an kadai ke Meghalaya State Pollution Control Board bat ngasu modor habak ki ke Malaysia State Pollution Control Board kalau dia bakiet ya ke closing order jongki bat kumjuru bagladap isu biang ya ke renew biang ya CTO ngangai kita baru Meghalaya State Pollution Control Board kalau dapat kalau kami bat kesa ai kini ki order ki jongka Henry la ka don ban ong ka don na kum don klam da pensisa na namla pon ong bat la ka don kum keta gini ki lembau sorda bat ka shnong hi kala ban wan ra da ka jing tho sene kila abu ban ai ka teng jong kita ki baki ong baki yo ka jing pang na ka liang jong ni ngin tha ya ka office jong di abicho bakin le ya ka mo exhibition jong kita ki balayo ki baki la keno baki yo ka jing pang bat nong tau nok chong shnong ka te ka shnong ru ngilong bakloi ban pha ka health tiam jongi ban le ka medical health screen ngidot hi ka district task force ka ba kon thop lang na ka lieng jong police kum ju ru ki magistrate ki ba sai le pek na port support ya kini ki jaga ki bangi suspect bakala bandon ka ching kinu kam bolong Beaiñ Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety
Meghalaya.